Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab u Jeremiah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 5 haduh 10. U Trai u ong, ngan pynrem ïa u briew uba phai lyndet ïa nga, bad uba shaniah sa ha ki briew ha ka bor ki briew ban ïap. U long kum ka saiñum ha ri kynjah, kaba khih ha ka dewshrah kaba tyrkhong, ha ka dewmluh kaba khlem briew. Ym ju wan jingbha ei ei ïa u. Hynrei ngan kyrkhu ïa u briew uba shaniah ha nga, uba ngeit ha nga. U long kum u dieng ba la thung hajan ka um, u sei thied sha ba don ka wah. Um tieng haba wan ka por shit, namar ba ki sla jong u ki jyrngam lynter. Haba ym slap, um pyrwa ei ei, u seisoh kumjuh. Mano ba lah ban shemphang ïa ka dohnud u briew? Ym don kaba shukor kum ma ka, ym don ruh kaba kham sniew ïa ka. Nga U Trai nga ïeit ïa ki jingpyrkhat, bad nga tynjuh ïa ki dohnud ki briew. Nga ai bainong ïa uwei pa uwei u briew katkum ka rukom im jong u, katkum u soh ki jingleh jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba nyngkong, ka dkhot 1 haduh 4 bad 6. Suk uta u briew u bym ju sngap ïa ka jingai buit ki riewbymman, u bym ju ïashang ha ki lynti ki nongpap, u bym ju ïashong lang bad ki babeit briew. Hynrei u sngewbha ïa ka aiñ U Trai, u puson ïa ka aiñ jong u synñia sngi. U long kum u dieng ba la thung harud ki phut wah, u seisoh haba dei ka aïom bad ki sla jong u kim ju tlor. Kat kaba u leh ka manbha. Ki riewbymman kim long kumta, ki long kum u stait ba kynting ka lyer. Naba U Trai u sumar ïeit ïa ki bahok, hynrei ïa ka rukom im ki riewbymman u pynrem. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 19 haduh 31. La don shisien uwei u riewspah uba la kup da ki jaiñ saw synñiang bad linen, bad uba la im pahuh pahai man ka sngi. Ha jingkhang jong u la don uwei u briew uba duk, uba kyrteng u Lasarus, u dap da ka prum. U Lasarus u la ap rhong ban pynkdang da ki lyngkhot lyngkhai kiba hap na ka miej uta u riewspah. Wat ki ksew ki ju wan jliah ïa ki prum jong u. U baduk u la ïap bad la rah ïa u da ki angel sha ka shadem u Abraham. U riewspah ruh u la ïap bad la tep ïa u. U la don ha ka jingkordit kaba khraw ha niamra. Te u la khmied shajrong bad u la ïohi ïa u Abraham sha jngai bah bad u Lasarus ha krung jong u. Kumta u la pyrta jam, Ko Pa Abraham, to isynei ïa nga, bad to phah ïa u Lasarus ban wieh ïa ka shympriah kti jong u ha ka um, bad ban wan pynpjah ïa u thylliej jong nga, namar ba nga kordit sat ha kane ka ding. U Abraham u la ong, To kynmaw ko khun jong nga, ba ha ka jingim jong phi la ai baroh kiei kiei kiba bha, hynrei u Lasarus u la ïoh tang kiei kiei kiba sniew suda. Te mynta u lehkmen hangne, ma phi pat phi kordit. Nalor kata don ka lynñiuh kaba jylliew hapdeng jong ngi. Kumta kito kiba kwah ban jam sha shiliang nangne sha phi kim lah, lymne ban jam sha shiliang nangto sha ngi. Uta u riewspah u la ong, Lada kumta ko Pa, nga kyrpad ïa phi, to phah ïa u Lasarus sha ïing u kpa jong nga, naba nga don san ngut ki para, sha un leit maham ïa ki, ba ma ki la kumno kumno kin ym wan sha kane ka jaka jingkordit. U Abraham u la ong, Ki para jong phi ki don u Moses bad ki nongïathuhlypa ban maham ïa ki. Ïeh ki hynmen para jong phi kin shahshkor ïa kaba ki ong. U riewspah u la jubab, Kata kam biang, ko pa Abraham, hynrei lada uwei na ki ba ïap u mih pat bad u leit sha ki, te kin kylla kaba mut. U Abraham u la phai ktien, Lada kim shahshkor ïa u Moses bad ïa ki nongïathuhlypa, kin ym kynduh jingmut wat lada uwei u mih pat na ki ba ïap. Ka Gospel jong U Trai.